Ngai kuble phi baro ha ka kerteng ka badon bor ka jong Jesus Christ but ngai mu yo play berpenla ya ka mani ya ka ban wanra ya ka ni ka program Good Friday without snap tukung tang yo wear but nga kerpat ya phi ba ya pelai bor ka ban pet but ban ngap ya ka ni ka khubor waktu play un kerku ya phi ka benta ka ba ngakwa ya ka ban selok banyak keren bat pihak ni kapor kalong sapang keding pena bat kejing ye duplay habang ye keren sapang keding pena bat habang ye wat jing tip ni ui bat ngilap ba don way long tho history ba keteng sisiro ya tho ba ya kadeka ding pena dan dia laban ong hakiwe bagi kenting ke atiar juga jing penyam ke bagi pareng ki ong ke instrument of death lalap ningkong de kinong Persia but hadin ang tapat Muslim Alexander Bakra upenan kam ya kini ke jing sanar pena na ke benta jong kinong shon ki jong upeniap yaki dakaba usak nar penai ki bat kunjuru ki nong Rom lani ke sorkar Rom apakah pendan kam ya kani kajing sak nar pena ka ju pendan kam tang ya kitu ki brio hoi ki badi ki dong shun ki jongka bat ka baar bade tang ye kitu ki brio kiba runar kiba dakai ban kibam longshu kiba bit ban im ban don hake imlang kasalang ka jing pinchitom lengba ka basa narpna kat kum ka rukom bekijule ka longba kin sempat suayo briu dau shabuk badon chibun teliki penat bat ha kawai pakawai ka penat kiju te lani kiju pendai teki kenja tiar ki pendel sao kum ki prek kum ki beniat ki banep jom ki dingim jom ki sing bat kiju pendel kamu teki bei pat ki kenja ki banep kum ka den bat kum juru daki wei pat ki rukom dak bate teki diki sisa ki ba e bat kiju sempat yang beriau daun liu syabuk hadu lai pendai se bat hadin bikladep sempat yu kisah sanah penai deki prek ki jerong ki benep bat beriau hadin bala le kumta ula mat ya ka jing sitom ka bajur bah kamet ka jonggu nomor kanika sne do jonggu kala mong kesne do jung kala pong thliu bat kala mi kasnam ka bajur na kamet ka jung bat udon sisa ka jing sitom ka bajur hadu kata-kata Jesus Christ haswa ba on sa nar phna yu bat haswa ba un kiu ka ding phna Jesus Christ ulama yeshibun kijing mensau kijing mong hakamet ke jonghu bat ulama ikini ki ai dai namar ba hoi na kaleng jong ki pai ba kile kura kile ya kenjat yu bat kumju ru ulama ikini ki jing sitom namar bala sempat yu do ni syabuk bat kumta kajing pang kajing sitom kajing hakamet kalong kebajur hadu kata-kata pasyusyu lengba kiprek kiba lasa yu neki kti ba neki kjang kasnam klami kla play kijing mong kibabun kila don hakamet kajong kireu start kibawat penia ya kini ki ki ong ba kijing mong baro
kiba Jisu ula yo dan ula mat hakata kajing sya sempat bat hakata kajing sya sanar pernah bat hakata kajing leben juki pai ba baro kiladon hakata ka kot kabagi ong ka medical jurisprudence but kiong ba kadon kajing kho player ka snedo kadon kajing tingem snam namar kajing syakura kajing syatham kajing sya kenjat kajing sya sango kadon ka kajing mong kabalong kumba syaot da ka tari ni sya sia da ka wailam de se kani kala ban dei ha ko por bau Sipai room ladung ke krum ke jong Jesus Christ. But kadon ru ka jingmong ka snedo ka jong u ka ba la mong hadu kata-kata apa ka snedo jong ka long lehet but kala long kum ki ribbons kala kat ka bala ka snedo ka susdin hakamet ka jong u kum bala syak patar hakim rat klau but kadon ru ka jingmong ka ba ki prek dani ki kapan senyat sya ki sya ki badon hak kapan senyat ki ladung ya ka shalmat ka jong u but kini ki jingmong ki khamlong ki ba kham jeliu te hot abang ipet ke jing sya ke jong Jisu hakata ka jing sya sa nar pna jong kalong ka ba na smok serkai hadu kata-kata but tang kata mudai tambau Jisu sya tang hakado gini ki re ka donru ka jing kta ka jing ngau shitam ka jong u hakabe dei pede pat ka jemut ka jing perhat ka jong u kadang kajing snow kumba asya eno marway pat kadang kajing snow long marway hagabaya kendu pat kita ki shushu om tangkata kadon ru lesi kajing mong hakajing snow kajing u pat kita ki uji sumat menba lasa narpna yu pat kat ba udang don hakata kading pernah kajing keli mentah kalong kani hadu katnu long kata kajing kordit sap kajong Jisu hakata kading pernah kata di kajing keli ka ba kibriu kiju keli hadu katnu kalong kata kajing kordit sap kajong Jisu hakata kading pernah but kibriu ki ala la ki jong kijing batai ki jong ki but kadai shisha yangi hakabakum gadi kapor bangin perhat ya kita ki walada ngilaju perhat nakapor sa kapor regalong kawadon kam ba ngin syong sipor ngin perhat ya kata kijing sya ka jong u kabahadu kata-kata but sekubai kajing keli ka baki beriu ki keli kalong balai ublay usya yau Jisu baun ma ikini ki hadu kan ni henry nyangu yau blay namar kadon ka benta na ka ketien ka jong blay ka ba ayangi ka juba ba ya katangi na ban syam ka siti ka banikong yones kalanong usaw ka dokot ka khandai sngap ngan puli gini kentien hakane lapan pau senai ka jing id ublay hangi ba ublay ulapha yala ukhon bala khamarwe syakani ka perthai bangin yo im dau bat shushu ka bible ka yatho yangiru syapang ka jing ko ngo jong Jisu band let band kiu syakading phana bat ka siti jong Paul siki Filipi nong ka baar ka dokot ka pra ko ongkom ni ula jalong uba ko ngo wat hadu ka jingyam ho ka jingyam ka ding phna ken
ka ai ka bang yu I hang ni dei ka jing I ublei ka khrau hadu kata-kata yang I ka bang lapha ya lo khon ban yap ka ding phna na ka mata jongi bat ngi yu iru ya kata ka jing ko ngu u jisu ban sha ye kini ki ai ba shirkai lakalong hakamet jimbut jing perhat bat kamen sem ru bat hang ni ngi yu I ya ka jing I ublei yang I bat ka jing pen ko ngu ku jong Jisu Kris ya kata ka jing bu bet bu renti ka jong blei habang ya keren sapang ka jing I ublei ngi yu I ba hakading phana kata ka jing I ba mayan tam ka jing I ka krau ka jing I ka ba bam jukut ka jing I ka ba yaine ka jing I ka ba mam ka jing I ka ba mle siliang khamat yanu ka jing I ka ba yai sha slem bat ka jing I ka ba le sebun bat ka jing I ka ba wara yaki jing kerkhu yangi ni I ya kata ka jing I ka ba mayan hadu kata-kata bat shushu ngi yu I ya kene ka jing I ublei bakalong ka jing I ka ba u I yangi wat lada ki briu ki kentat yo wat lada ki nyau ben yo wat lada kimmon ban wan sajan jong wat lada kimngen wala ki kiar wala ki saila bat kum ta ter henre ka jing I ka jong ublei kam sim sange u I wat lada kile kum kita ki ai ru bat susu habang ipet sapang ka jing I ka jong ublei ni yu I ya ka jing I ka ba omla ban pendukut no upol ukren ya kani bat u ongkum ni wong ka jing I ka jong ublei ka de ka jing I ka ba om don manu bala ban penyekhlat yangi ni yu I ya kata utho ya kata akasti ka jong usiki no rum kala nong ko pra ti ngakan mau sapang kawai ka jingkran jong wei brio bukhrau Umair ben Isaac Nehorai u ongkum ni habau batai sapang ka jing I ka jong blai wong ladang isim ya baro ki jentang plang jong ka perthai ban pelong khulom ban tho balada ni pelang lut ya ki baro kiba don haki wadu ki wa ba pat keduriau ban pelong kasia ban tho bat lada ni pelong ya kate kasahit beneng kum kakot sada ban tho larangi penon kami kini ki ai baro hakaban tho ya ka jing I ka jong blei wong kanang tam hi ka jing I ka jong blei bat ka jing kali ka long ba lada hadu kat ni ublei u I yangi bat wat ru hakaban pha yang khon u jong u sakade ka perthai ban yap na kam ta jongi kai ka benta jongi pat ban le lani kai ka response ka jongi ya kata ka jing I ka jong blei ya kani ka jingkali nga eno hapi kinong ngap bat ya ka jubab nga eno hapi kumupin jubab ta ka jing duai ka jongi ka long ba to blei uni arab yangi ya ka ba ngin yo ya ka jing syam men sim ka thamai ha ka ni ka Good Friday mentau snam ublei un kerkhu yipi nak menta ka burom ka jong blei amen.